konven kapara kene kesi kapan riu jong kene ka jing duai na bena jungi in kat ya ujisu pedeng jungi ko pasrang jong kene ka bena in sim na kalen dibneng nombar ke par start bom juku ale tu pen beki jingmu tu wan pen hikaya ka ho bayong it sale shadu jo Tukmen ko Israel lajan wanu Emmanuel ko simbang rautam ki benre alima menjoka jingsti tuan ban pen pagi bajon tuan yang kersyat ki batlon Lajan wanu Emmanuel barun bor penim ki ben simbakoror wat syabakin dua kapor atra Jesu Kristo wanjo Novena Christmas ha kerteng ukpa patukun paman sim bakoi amen ko blai tuan banira pinga ko tried pen kloi banira pinga ka buram haukpa patukun ha man sim bakoi kumba kalalong aba meningkong kumju menta barabor jinam la jinam amen Yusim kendradu bangsawan Alingin yamane Yusim kendradu bangsawan Alingin yamane Turis aku kun Sion Batuk menting eko kun Jerusalem Kami utrai kendradun sawan Bating syai bakrau kandana katakeski Bat kilum bakin tu jing bang jing tiang Bat kilum red kadut kanga Baruan raga tu lupa bakrau Badun saben temai ka Jerusalem Yusim kendradu bangsawan alingin yamane hakmin wanu blay badu preuna yigu David pansyong alor kake tipini yahud badkan kemenut kadonu Yusim kendradu bangsawan alingin yamane Akmin wanu trayun yadajangi ubakuji Israel
Bapangal kekligapan sia jungkai Badun sinsyana dudur yoba Bana dua basya duba kuci telu kaperte Yusim kendra duban sawan Alingin yamane Hakmin wanu trai kendran wan pau Ngej kemu nom lam ler La uslam wan tui yabiau Nabashi syahun wan badu noke Yusim kendra duban sawan Alingin yamane Utran wan yarkumus labus yulang pron Haki si jongukan sabita babalang kahot Bagar hai gandap kajingsud Bad baroki simpertekin maniyau Baroki vendriu kindem yau Yusim kendra duban sawan Alingin yamane Enkahangi yau kunlun Badan kod yau ublay ubadon bor Haga ketluda biruk bajengun Unsyong badun sensyar Ya kajing sensyara terbeng la jongun ba Yusim kendra duban sawan Alingin yamane Ko Bethlehem gunung bajung play balotam Napaun miunong sensyar ki Israel Bad kajing wan mi jongun Kan longkung kepasjang kabom jukut Ted penkrau ya uak machi teluk kaperte Pada kakendau kajing sugandauan Yusim kendra duban sawan Alingin yamane
kalen nong red unong yalam lenti jongi ukun long berat ba klem thodak urung nakabantai jongi belapun long kum umelki zedek ulang do isyabom jukut bat junam la junam ulang usim jong kahok kapateng jongu kam don jingkut kajing sungu yau blei kasur basian kapar keleng jing dum yong it kasam leng ba sergiu badum kit ve jing jai jisu wan ban ben taba ukun lang rod nap leng uyar ban dup sius mayu kun ben re ngin jau mat ngin skosi Kajing pule na ka kitab Malaki long ka pasau ka dekat ar. Henry yapi ki patieng burom ya ka kerteng jonga en sami usngi jong ka hok
bat ka jing pen ko ha ki kejat jong pin sakan thi kum ki khon masi ki ba mi na sem các tiên trong try như sông ya ublei government ko para hagane ka singi ke bandriu hagane ka arpueterik ka jingpuson jungi ka dei chapang usngi jong ka hok bat ki kam ba une usngi jong ka hok u la ai u la le na ka banta jungi wong kumne utrai wong kumne Henry yapi ki pating burong ya ka kerteng jonga en sami usngi jong ka hok utrai uong hangi iwe kane ka we pandon ka jing ting burong ya utrai ya kito ki pating burong ya utrai ublei u ai berabor uthe sei berabor ya ka jing I jong uru halor jong ki hapa ki duai ki yo ya ka jubab kloilan na utrai ka jing tieng buram ya utrai kamut ban kier na ki jing sniu barok ong ka kitab power kitab jing start kitab sirak ya ka ba halor kane ka jing tieng buram ya utrai nyo ban pule ban yo jing sniu thu nyo jing hikai na utrai ubala kren lengba kitu kiba labu ken mau yakini jing tho jing hikai chapang kamut ayu ban ong ban tieng buram ya utrai kitu na pedeng jupi kiba kwa ban yo jing tip shu shu ke ke ba utrai ublei la kren ha ke jing tho bu khoi halor kane ka jing ting buram yo try to salet pan let pule ada phim singu thu ki don kileng do so blei ban rap yo phi ban singu thu khamba te hakane ke chen mit pat ki to ki ba ting buram yo try ki na ka ki in sayo ya une usingi jong ka hok na ka banta jungi ya ki ba hakane ke juk ke jungi ya kaba ya kene ka jinga thu lupa la pendep how Jesus Christ ni yo ya une usni jong ka hok une usni jong ka hok uwan na ka bantai jongi ula ko ngo ya ublei kupa na ka bantai jongi tingi da singu ya Jesus ha kene ka singi na ka bantai ka jing ko ngo jong u na ka bantai jongi ban wan sya ka perthei kum ubreu ban wengno ya kata kaba la pensniu ya ubreu ubakhuj ha kaba men dang sedang men ningkonge ya ubreu la thau ya uban lom balui lui bom tipop bala ya ringka badublei badon ringka badublei henry nakadau jong kecing hapno jong nakane kecing ai jong ublei menta ngidon kambiang ya usngi jong ka hok bat ulawan na ka banta jengi ya ka ba ngi rakhe menta ini ke jingwan jong Emmanuel usngi jong ka hok bat une usngi jong ka hok ni pule susu ha ka ne ka khot hi ya phi ke ba tieng buram kan sawan ka jing pen kot kan sawan ka jing pen kot kat bat kane ka jing pen kot jong une usngi jong ka hok ni yo mat na ki kejat sngi jong u ni yo mat na ki kejat sngi une usngi udon ki kejat sngi ni menta ha kane ka sngi ni puson halor kane ka sngi ki bat ki kejat sngi jong usngi jong ka hok
Ya kane kepala ya tu lupa ujisu ula seng ula bu halor ki apostol. Bat ngi menta ya kine ki kejat ngi tip ya ki kum ki sakramen. Ngi don nyau teli ki sakramen. Ya ke ba ujisu hi ula seng ula bu nakapenta ke cingpen im yangi iwe pa iwe. Kine kilang ki kejat ngi ban ayangi ya ka jingkot jongka mensim nengkong bat jongka metru abangi ken mau men haba ujisu men arhajar arfulais nem tam men shua uladang yaad lenti hakane ka slak hendau hakane ka pertei ulapen kot ya kibreu bat mensim bat met bat ngidon hapdeng jungiru une uju ujisu ni hangni haloduan ude une uju ujisu ubalayat da kikijat kubadan kikijat kumangi kikti kumangi kikmat kumangi kaborjing singau kumangi jing singausi kumangi jing kwa jing it kumangi baro kita menaba uladon ulayat bat mentaru une uju ujisu ni yui hakamat jungi tingi mane ya une uju ujisu une ublei une usngi jong ka hok hakane ka sngi wan ka jing wan jong u kadang yai wan ban pen kot yangi ma phi baro desi ki badon haying nakata jong ka jing sitam khot nadu ka donot ya une usngi jong ka hok ba lengba jong u ka jing wan jong u ngin sayo jing kot kajing kot jong ki ba pang do not kajing kot jong ki tu ki ba ngosi na bun jat ki daw kajing kot jong ya ki jing pang ya ki ba ki doktor ru ki la ino no ban sumar ki jing kot ki ba pen long ya phi ban song tang ha kajing thia ban dem tang ha kajing thia namar phim la tang ban yai tru namar kajing tlot jong kamet jong phi une ulong unong pen kot pen khia jong phi nangta ni pule susu ha kitab Isaya nong kendai kot ar ya ki ba ngila puson kendiat ha kini kisngi ki pala dep ni pule biang kumne ki breu ki pala yat ha ka jingdum ki la yu i ya ka jing sai ba krau ha ki tu ki pala song ha ka ri ki badum tiu la phalang ka jing sai ki ba pernai tinamar une u Emmanuel une u Chris une u Messiah ulong usngi jong ka hok te kane ka singi ka ting shine ha ka jing dum par kitu ki breu ki ba ya ha ka jing dum kumbai lai i mano ki breu ba ya jing dum ti ki yo i ya kane ka jing shai ba krau ha ba don kane ka jing shai ba krau ka jing dum kam don shu ki dak jong ki jing dum ki nom don shu ki breu ki ba ya ha ka sering yu jong ki jing yap kin seyo dap tang da ke jing kimen te mangi baro ki badon hakari jong ke jing dum to ngin ya yo i no ya une ngin sha no baka jing sa jong kane ka sngi kan pasat hangi iwe pa iwe ba ngin du yo jing kot na ka jing yai hab bor jingi hakapop ka jing kot na bun ki bangi don kamban kot jing kot ki ba menta ha ka balang ru ngidon kambun ki jing kot nadu ki ba halor jingi hadu mangi ki barit ki baria hapo kane ka balang akane ka met ba me yan jong jisu barok hakane ka juk menta ngidon kam ya ka jing kot jong ka jing kelaka bamut ngidon kam ya kane gesni khot nga wer ya pi lada pi ya la de don kampan kala ka bamut no nai pu teng shu padi ke joki bahi hasem jong pi don kam jing kala ka bamut duai na ka bantai jong ki hakas nam ko tam jong jisu duai ta ke jing sa jong ka maria the suti ka kami jong u Emmanuel u blai lembat ngi bakin yo no ya ke jing ban kala ka bamut dinamar kata ka jing don jong ka jing dum kan sa syak phalang no hakane ka jing sai ka pa pernai pat lada usai enam don su mano bala ban apka ne ban pendon ke ba apen wet ya kan ka jing sai haba uwan bat klempep un sawan
Haka jing wan baar lelei onom don monomonoru balak ban ap khang lenti ya u. Dia namar kata tungin ailat ba ya ki pop jongi kham tame namar ngi man la we pa we ngi long ki nong pop. Paulus sya wapu tho sya ki nong rom kalau nong kapesan tho ang tu ba man la we pa we ngi la le pop. Ti dei nak kena kedau ngi don kam ya u nong penim. Dia namar kata sya ya kena ke jing syai bahkan thang no jing klut jong kena ke ding jong kena ke sngi kan thang no ya ki pop ki jongi ya ki jing melin pasniu ya ki jing tlot jongi kadon kam nangi tang kena ke we bradley yalade haki kjat jong une u jisu jongi une u christ jongi une messiah jongi une onong pelaj loit jongi dan mar kata darap hilek kumta pin sayo shisha ya ka jing mat jong ka jing sai pinsa kenti hang ne umalaki ya kitab melaki la thok humne had kan negara sau ar malaki sau ar pinsa kenti kum ki kun masi ki ba mi na sem ndang yo dap da kane ka jing man hok lengba uni usi jong ka hok ni sa yo jing kot uong nang ta pinsa kenti kum ki kun masi ki ba mi na sem itu baru khoi ma phi ba shong hai yeng la pidon la pikot naduk kadonot mentah-mentahi yau ne uju ujisu un wan happy wan akamet jong pi pat pensa kijot pensa yeng pat pensa kenti kum ki kun masi ki ba mi na sem klem artatin duai klem artatin pin yok priang yakata ujisu Gospel Markus nong ka harwe ka apusau ba pidwai ngai ba pila yok priang pat kata kepa pingai kan long kai jong pi kene ki jingkular kamde ki jingkular thok kene jingkular ka shisha mar ukuran ujing shisha kan salong be pat pin sayok pediang handrei jisu uang ladangan wan hato don jingait ne em di tongin ngait pat ngin duai hau trai pon pendroi ya ki jingait jungi nata Stefania andriu khatar ong kumne utrai ki pai uang kumne hakmi uta ubreu ubakerten utnat une unsa ke san halaka jaka pat unsa te ka tempel jong utrai une utnat ki bible pareng ni sa siam ro we ktin hajika jong tnat orient une utnat unsa kesan halaga jaka pat unsa te ya ka tempel jong utrai de na kana ka dau kana ka jing tu lupa ka urlang une ujisu ulawan pat ula seng ya ka balang ula te ka tempel de nomor kata ya penkut de kene ujisu utei ya ka balang utei ka tempel jong utrai pat umbu kumpa yala de ulawan banlong ublei bat ngi den re haba ulale no ilade ban chong rengkap ukpa berobor re ino yangi re uai lade hakadur ukpu bat ul ayangi ya ki apostol ban penlong kabalang baim kadai kibriu kamdei ka yeng mane ni bandon hakano kono ka jaka kabalang ko jisu lawan banbu kalalong halor kibriu ki balalong kinong sedang ningkong deki apostol ki senran bahajan na ijumu lakot deki apostol ki wipat ki babut ki laong ki senrang de kane ka tempel ningkong kade kamet jong uji suhi lai pipe gospel uji su haba ulale sa tempel ulai penkut la be ki ki bade jeng dia pa tempel ulong aba kitu ki farisi ki la kren ya jisu la jupap kum noi ki wang penjot ya kan ne ke tempel ula muat de ke tempel jo kamet ju re hadin laisi ngan sate biang ya ka de nengkong kan ne ke tempel jung utrai de utrai hi dalade de ke tempel sakwe pat ke tempel ke ba ujisu hi ula bu ka de ke balang nta sakwe ke tempel ke ba hapok ke balang ke don ke de ke ba kentup yang ni barokoi ti bala pediang ya ujisu bat priang ya ka baptisma nget ki belang nget Yesu la priang ya baptisma de mangi baro ide ke tempel jung utrai ulate menhaba une Emmanuel uladon de nomor kata
ni dap dak jing so yo try bala khat yang ni ban don ban penlong yang ni ki bala jit di tongin om du ya kene kerdan ban long bala jit ban don kat ban long ka khat met jong kune u jisu ban long u khat jong kene tempel utrai ula wan bante mar kata kon men kapara tungin IT nadong shadong hau Emmanuel IT yaki eke bar khoi bredlut hau bat un sa simti kumbau jisu lai kai jin duai ko pa jungi ban IT ha kamon jong ublei un sale ya kata kapa ni ailat ublei ban trika mai de kadon kam tangi kene ka we pangin long ka tempel bakhoi jong u bat bangin du bio mat ya ki kejat sngi jong ka jing pen ko jong jisu bat nang ta su pen ken mo biang ke bang ong mene ba ni de bandon kham ta me ka jing ting buram ya utrai tiktok ai kani ka kubor nakani ka tin jong blei ki banyak sngaw kani ka sngi kan ya rapingi pan pediang ta ka jing sit hem panom ino no lano ya unu utrai u jisu ya ubangi ju pediang berbor man kham ta me man habangi pediang ya u lang ba jong pu hakayu kharis bakui u jisu uba im om dei tang ukpu rengi pediang ya u jisu uba im pan pen im yangi pat pen mi pat yangi en ya roi utrai jisu kris ka semput lengkon dengan yang wan ban su spa yangi ko blei beton bor baro wan ban su spa yangi ko blei beton bor baro to pai ki khmat jome sengi bat ngin salat im to pai ki khmat jome sengi bat ngin salat im ka buram hau pa bat hau kun bat haman sim bakoi to pai ki khmat jome sengi bat ngin salat im ka antifon arpuwei terik ko step pengap ba pernai jong ke jing sai bom jukut bat ko sngi jong ka hok ale ban pen sai ya kitu ki ba shong ha ke jing dum bat ha ke serniu jong ke jing yam men sim jong ayu try ka ya risa ka kwenu play unong penim jong don bor kam trau hanga ule gerjeng jong ba ku ju nam kan ne pateng u ai la jing is ne ya ki ben rugi ba shep ti u play u se ka bor na lak sang ti la jo u ben sak madum bot ki ba sa ro Tinganu ajing bamba pa ulur bersbau dapat no sudah ulashan for Israel syakri uplay nulakan mau ya laka jing isne ulakan mau kumpa ulaya krem kajing kular buai kipatemen sim jong ari sayu play lai we upanong seng kunong sius paperteng padu men sim akui nong pentemai risa men sim jong ari sayu try pai biang seka antifon ko step ringap ba pernai jong ka jing sai bom jukut bat ko sngi jong ka hok
Ale ban pensai ya kitu ki bai syong ha ka jing dum bat ha ka ser ngeu jong ka jing yam. Tuang in tuai. To pen kloi ko try but what slam shu. Wan ra ya la ka jing rap na peneng. Kenang bangi ki banget bet kermen. Ngin yo ka jing pen im ta ka jing wan jo me. Me uba im bat uba sensyar. Junom la junom. Amen. Ku try to ngap isne ka jing tuai junga. Bat ka jing pertai junga kan poi syame. En ya ro yo try. Ni songu yo blei. En ya ro yo Jesus Christ. Junom la junom. Amen. Haker tengok pa, berdukun, mensim berkuit. Amen.